Kyrteng Ïing election Shwa Jingduwai Khasi Hills Autonomous District Council KHADC ka Samla Naphi Marwen na ka United Democratic Party UDP kala rai rang ba kum ka wei na ki Samla kan thei ban sha jet kum ka dekhot Shwa ka te ka Jingduwai na ka umroi constituency ha ka ba kalapan khre bhai ladi na ka benta ka te ka jingpan khre ya ka te ka election ka te ka Kyrteng Shwa ban Thep Kyrteng ha kalai phoi tarik ukalaling kod hajar arsan kala sedang Shwa na Ïing ha ka shnong khweng ka bahab hapo ka umroi constituency ribhoi district Ryngkat bat ki bahayeng da ka duwai phiran ha ka porman stamp but sa ki jingkhublai na ki bahayeng ki para kher para mer bat na ki wei kilami na Ïing Ryngkat ka phu ka phing bat ka pentelun ya ki shalentem kali ba ki shong tad hadu banda poi hanong po man kendu lang bat ki nong elam ka UDP ken thop yau MLA ka party uba meral bonds MLA ka UDP na ka nong po constituency pat ki wei ki riurang ba hadin balami na office ka UDP hanong po kala leit rung ha kamra ka returning officer hanong po man pendep ya ka jing Thep Kyrteng kum ka Kyrteng bat bala senran lang daki padba nong kershan hadu bandadem te minta hangni aling in yasngap ayu kane ka Kyrteng kadon ban ong hadin balami na kamra ka returning officer Pol ni Jaka bagi kermenru bagi ki bagi pu pada kesini kilong ki bayar be guarantee bagi kermenru bakum ki noyalam as a candidate to fill a seat in the 5th Umroi District Council constituency do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. Kebenikong ngapen pau ke jing semongu ya ulai nai kenrat jengi belapula yang bangan koi hagni for hari ke first time jang bangayo in file ke nomination but ke kata thong ke jing angnut ke jang kadai na ngayo ijngai na benta ke kun samla ke jangi ke kun samla ke ba dei ka lawai jang beri bekerja bandre jang kini kadang ketan kejangi ngakum kapun samla kami madan menta bangin yo bandat dingkhong lo kijing kijing janjar kijing syam jong di pun samla kejangi kilong pa berbaro kemudian ha ko kini keri kejat beri kejangi ketong beningkong kebangahi nakwa menta kedai bangin penek bangin pensa yang direti ke dustur kendo ke siap kesensyar kadar bat ngin penkan shushu ya ki an hapo ke yeng dorbar thau an district council ni pun samla napo berapa ni rupa bagi kita nanti jadi senior punya dia siap bagi dan yang berjingkerman bagi puas katang bagi jam ya kata ke jingkeli kadai ke kawai na jingkeli ba
nga ko benjubab ma jompi bangadon ke jingkermen kum kawai kapon samla ke ban aireng persya ya kita ki bapiong ki senior politician ki senior leaders hendai nga kum kapon samla kum kereu kentai ke ba marwai ngadon ke jingkermen bangin job ya kene ke election pada ke syang happy ki pat ba shano pinjit bat yano habanga kapon samla nga kereu kentai ngami ngi ki kentai shibut shibor Nimi minta ban ya kon persya ya kikhat arbot tengadon ke jingkermen ba ngin job minta ke kenti ba ke umroi sasisin ke bom kan sawa bat kalama kan kawe nang thi